Kaseng Henyu Trep Youth Development Council HYDC hapo kejialam uba Raiwan Sotun menta kasing balang ka artarik yayong arjat arpsan kalalek banyak kendu yu Chief Executive Member ka District Council uba Syembor Lang Renja halor kejing sukya na kebenta kejing kerduk jam kisamla ha kijaka badai pet ka District Council kata ha kasik schedule area uba Raiwan Sotun habakren sekilan patai kubor loong ba kejing ong jong UCM ban pendu trading license ni ki parjala hakinu kinu ki kam kaba ki khasi kila bantrei kaseng ke penpawi kajing sengu yahap halor kata kajing temu jong ka District Council kamde ban siong pendu ban ai ka trading license syaki parjala henry yakine ki baladep yo lipa ka trading license ban khai enda ka District Council kala pen thamai biang kadai ban bu daki kendan bah new persen na ka 4% kide ban yo ki try muluk laong uba Raiwan kaseng kelapan juru ya UCM ba ude ban pentri kami ya ka minimum wage kaba lathau daka sarkar jela lengba ka labor department kaba ong bahasan spa arpsan tingka kaba inong tresisni mat kumta hapo ka schedule area baro ka District Council ka ban pentri kami ya ka to ka an balathau daka sarkar jela kane ka dau ba jong ka jai benreu ngede ban klet ya ka kam politik baro lathau mono ru ngin hab ban yahun berban petri kambet namar kade ke isu ban imja ki samla jungi ong uba Raiwan Sotun Amta sing lawan penduk ya Chief Executive Member juga Khasi Health Economist District Council. Jika jingi ya kenduk jungi kelong baik ba. Kadang kejing sokya ka bakrau na kaliang jong seng namar ba bun ba ki kena semla ki ya ut na ka por bemdot kam jam. Na kata kadau habawan kene ke isi. Tingi ngi ba ka isi hane hapo District Council ru District Council ka de benda hapo ke area juga kata kemot hapo ke schedule area boleh bangi ong kumta nomor ba last time ka District Council lemba kane ke isi ke badon ta kalau ong ba ngim nom ai trading license chu ya gitkar haginu ta joki kam jam ki bala nang kursi ying snoi hap ya kata ke ong ke District Council ndai ka way part ka bangi ban penya ya ka District ya ka ya CM nang ong ba dei tang ba ngin ong bang ngim nom ai ya ka trading license ya non tribal handai dei ru ban perkhan ba kini ki bla dep jo lupai ya kene ka NOC ya ka trading license na ka District Council ba ka District Council andala dei ka por ban renew ka dei ban bu i kendon ba nyupo na ka sispa ki nong trekam tu ki de bandai ki try mulung pingila ban juru ya CM na ba UCM udai ban pentrikam ha area jung ya ketu ka minimum wage ka bla prescribe da ka sarkar Meghalaya lengba ka labor department ka boong ba sanspa arpsan ka bainong tre sisni sanspa arpsan ka kata kamot da tre sibnai de benyo bainong khatlai hajar sanspa ka sisni tingi ong ba hapo ka schedule area baro ka District Council ka de ban pentrikam ya ketu ka an bala thau da ka sarkar Meghalaya pi gane gade ka isu jo ka cai pendri ko bahek ba hak bi dei bagani ka isu jo ka cai pendri ko bahek ba ni de ban klet ikini ki kam politik sa ibor khoi da poi mono sna mono ru ni hapan yohon ni hapan pendri kam namar ba ka dei ka isu ka ban imja ki khna samla ki jomi na kata kadau meneng la ban jur UCM om ba pi dei baik ban pendri kam ya kene minimum wage ka bala sna da to sarkar Meghalaya ban i ban juru UCM meneng om ba nyopau nak sispa yakini ki kam jam ki badon hani hapo ka schedule area ba andala renew tu trading license deman ai ka kam jam ki try jadi ini ka assurance of UCM UCM nomor ba udai UCM ku badang thamai desa gawai ru ngai i ba kar kontrakam joki mat ba UCM udai UCM ubasim jaga bor hakti marwai ka assurance na UCM kolomba pila ay ngi kani siti ni la pe point b kanu go bangila ban pentrekam ngin pentrekam wala kataru ngahapan konsol lang ya ki isi junga bangin pe kanu bangila ban pentrekam ba kanu go ba ngim la ban pentrekam khamtam habangi kren ya ki isu jong ka petrol pump i ki isu jong petrol pump kolong gemne hadin bangila le ya ka phase 1 ban pentrekam ya ketu minimum wage ka bla prescribe da sarkar Meghalaya ngila le na do nang tim moblai hadu hamau jong ni lek ban cek i petrol pom bar thoi ni i hang tu ba khandai pho na ka sispa na du i manager hadu nong the petrol tu de git karbon bar thoi kat ba ka kerteng jung tu petrol pom ban ka de ka kerteng jung khusi
Dan tang artili ki pom ki ba utrai ru doi khosi manager ru doi khosi nong trai ru doi khosi padahal itu ki pom artili ke bangi la syam ngi kalong ba abo manager khosi utrai khosi nong trai khosi kiyo ya ketulok ke ba kham tam su ban ya ketu ka minimum wage ke bala prescribe da sarkar Meghalaya kini ki we ki pom ba ki balong trai do khosi manager do khosi nong trai do khosi long trai do khosi manager do khar nong trebun dukar iwe ye kasi ondang ikli yo tau kasi batreng tungi ong katnu yo tulok ong san hajar sibnai tega jingkli menta kalong ba hatu san hajar sibnai minle ke san hajar sibnai ngin syong kali ne ngin tiet penbiang penbit ai hasam ne minle ke kata san hajar takadau kani ke isu hak beide bat ka kam ka jam bat kani ke komsio ya ka bainong nong trei kadai ke badon kam tam na menta ki kena samla ni lei teng teng is ngau ba kani gla dei ka exploitation of labor na kaliang jong keseng ni keren tang kendap tak pasai ni ombam tas ni dang wana ni apo council ngimpat pa ban ya pun huri wa ngimpat pa ban ong bangin leng in le start himangi hendai ngin lei line pai line tiak patiak in leng hado ngin apoi hau tau thong ha kata ka point ka bangi omba ya kani ngim sola sya syo Pleng ke sarkar Meghalaya ka susna ya kini ka an tam benda.com on dak la poi kata kapor ngin sedang ni ki re hadu mentahi ngin pakwa ki gili kudu suai usar besna di minimum wage ni la tho ya ka appointment sya u minister jong ka labor ba unde ban ya tundu ban clarify ba hatu kani ka an ka minimum wage kadai ka an tang na benta ban subo ban supni ya ki pai ba bakal don ka an ne kadai ka an besna na menta ban prekap Temenang iwan kundu ila UCM juga district council hang ni ngiklim kli yu ba onle kundu lada tray kenekaan namar bakaan kamdai bisnamu Andre menta ngin sele ikundu ya kibriu jong sarkar hapo labor department man kli ki lada ki don kini kibriu ki ba punken ya kenekaan ki bom siu ya kene minimum wage kat kum ba prescribe ka government of Meghalaya onle kumno lakin kem lakin cancel ke license kin penstom kin tab jail kin fine kata ka jupap kadai ba kibriu na pok labor department ki badai ban pet ki ba an ki dai ban ai ni ya jupap lempung tangan oi pi hadim bangila dep ban theu tiak patiak ban wat jumut tiak patiak kan sokoi ka wei ka por ka ba kinong bala baro ka wei ki jalam Meghalaya kin wan ban yaki lang ba ka seng HYDC ban pen ulong ya ka hok jong upai ba ngan ong pitang da kawai ka basai ba exploitation yaki labor kan kut matau snam arajar arsan bat ka hok jong kinong bala kin yo yak ta jingsio go pap ka ba paka kat kum babu sarkar Meghalaya hau ni snam arajar arsan kat kum ka jong pi mane ngim dei ngi krim lek hang tu hapo betul pom ban dei buat bani hang tu bakadon ka benemi na kam don ka benemi ngi ka main purpose ni bang lek betul pom ni oba bu nong tray de gibri jungi bakin yo kam jam si yo to minimum wage kata de goy dre ke ai ka bas ngulungo kolong bang tu tray de si manager de kar nong tray bon git kar we e nong tray ke si tulop san haja ite ya kata jing benami ne bom benami ya tang la adu tentang impak kai kata ba ki bon ki kyok ne persen ki bom de kasi kai kata ki tum bi bom de kasi hi ke jing ai dang ngin la kren ka tu ne ki manager ki omba oh kasi jingi unang ban theu ya kata ka dip kadip i pok petrol pom gidon tu taki sepok theu tu kadip tigi ong ba ikasi jungi kimnang man theu ya kadip kata de gowe ikasi jungi kimnang man tho ya ka jingkhen ga jingdia ang tu pok petrol pom e bot phai igi kasi jungi giba khamtam ki kthei sam ki khna samla kthei jungi giba pasnos Japan ru udang pan dan u Japan ka sarkar Japan kadang ong tha itu ginos kasi nang ne balik sepok Japan kini giba kini ki kena kasi jungi giba pas go hotel management wat utaj hotel stay spot Mumbai ru dong ong mantre theu itai dip long tip ki kadon ka ai le ke ere shadin hang bi dai ni ki kam tu pom ingin agal yang juga seng nomor bang oi ti ba pa ban ya ken tham hadu bata ngimpa ban ya sharu stay ngin concentrate wa ba ye gibri jungi de ban akam ajam minimum wage deman siu ngomong mana exploitation of labor hapok state Meghalaya kan kut kita senam arajar arsan ngini kunting namata kinong belah ni hapok state ni kenang pentim kari dan pentim kejak